Hello, sngewkhuh dur, te khublei shi hajar nguh ba la kai. Hello, sngewkhuh dur, khublei shi hajar nguh ba phi ju peit ïa kane ka video jong nga man ka por bad nga kwah ban ong, nga kwah ban ai phi sha ka jingkdup kaba sngewtynnat mo, to ale kdup sha phi sha kiba dang peit thymmai ni mo, khamtam to kdup sha kiba dang peit thymmai, to la dep kdup kumto. Te hooid, kan bam por ïa phi tang 1 second, 2 second, 3 second, kan bam por tang katne second lada phi press ïa uto u like button, phi subscribe bad phi press ïa uto u bell, phi ai all mo. Ïa kito kiba dang thymmai lei mo, bad ïa kito kiba ju peit ïa ka video jong nga, sngewbha ban press noh ïa uto u like mo, khnang ba kane ka video kan nang ïaid shuh shuh shakhmat shakhmat, kan nang recommend shuh shuh ïa ki briew kiba nang thymmai mo. Paidbah, hooid paidbah. Te ka kyrteng jong nga ka dei i Bah Neil, te ïa ngin ïa sdang noh ïa kane ka video. Paidbah, kane ka dei ka topic kaba important bha mo. Ngin ïa kren shaphang jong ka Behdieñkhlam khyndiat, ngan pyni ka video jong phi katno ka jingitynnat te mo. Hooid, ngi tip hangne hapoh ka jylla jong ngi, ki lum, ki wah, ki maw, ki dieng kin da itynnat shisha mo. Ki lum kiba heh, ka wah kaba da heh kan da sawa shisha mo. Kum hapoh Sohra, kum ïa kato ka Nohkalikai, ha por ba slap lei kan da sawa, kan da sawa thikna. Ki don ki living root bridge, ki don kiei kiei shapoh Dawki, phi lah ban leit sha Dawki, phi lah ban leit shapoh shaei shaei ruh mo, long ka jaka kan da itynnat shisha mo. Bad kumjuh ruh ngim dei ban klet ïa ka Jaintia Hills mo, ka Jaintia Hills kaba ju pynïaid ïa kane ka major festival jong ki kaba ju khot ka Behdieñkhlam mo. Hynrei hooid, ngi ju ïohsngew ïa kata ka Behdieñkhlam, hato ngi tip ne em? Pat ïa kane ka Behdieñkhlam ka mut aïu shisha ka Behdieñkhlam mo? Ka mut aïu shisha ka Behdieñkhlam mo? Hynrei mynta ka sngi nga la shong, nga la peit napoh Google, nga la pule bha mo, hynrei ka sngewtynnat mo ba ngin tip ïa kum kine ki jait mo. Ba ngan tip kum kine ki jait, te nga kwah ba ngan ai lang ïa phi sha, ngan pyntip lang ïa phi sha mo ki paidbah mo. Hooid, ngin ïa kren shuwa shapoh Jaintia. Ki lum, ki wah, ki maw, ki dieng sha ruh kan ba da itynnat, kan da itynnat shisha mo. Ki don kiwei ki jaka mo, kata kawei ka jaka ka long kum kaei kaei ka dei ka um mo. Hynrei ki maw ki lieh lut. Ani ngan da kwah leit sha shu ngan sa leh vlog da ngan leit mo paidbah mo. Hooid. Te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video ruh nga kwah ban ong, Behdieñkhlam wa suk wa kmen ïa phi sha waroh ki paralok jong nga napoh Jaintia Hills, napoh Sutnga, nangto nangto, baroh khoit kiba jan mo. Te nga kwah ban ai khublei ïa phi sha ruh, bad kumjuh ruh nga ngeit ba kane ka jingpynlong ïa kane ka festival jong phi sha un jah shisha une u jingpang uba don mynta ei mo, khnang ba kane ka khlam kan nang phet, kan nang phet thikna nangne napoh ka jylla jong ngi mo. Hooid, ngi tip ba hangne hapoh jylla jong ngi, ngi bun ki Khristan bad ngi don ruh ki niam Khasi, ki niam Tre ei. Hynrei pat kam ju don re kata kaei kaei ba ngin ïa peit khmat ïa iwei iwei, ngin ïa bishni mo. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngi shait support beit ïa iwei iwei mo. Kum nga, nga tip ba ka don ka Behdieñkhlam, ka shait don kane ka Shad Suk Mynsiem, ka Pomblang, kaei kaei, nga da leit, nga da sngewtynnat ei mo, namar balei? Ba ki dei ki Khasi, ki dei ki doh ki snam hi, wat la kata ka niam ka pher, ngim peit ïa kata, ngi leit ngi support lang mo. Kumta ruh ïa shatei shapoh Jowai ki shait pynlong ïa kane ka Behdieñkhlam, ka dei ka major festival jong ki kaba heh bha. Hynrei ngi dei ban ai support lang ïa ki, ngi dei ban don lang ryngkat bad ki mo. Hooid, ïa kane ka Behdieñkhlam, ïa kane ka Behdieñkhlam ngan pyni ïa phi ka video mo. Ngan sa pyni ïa phi ka ap. Ngan sa pyni ïa phi video kaba rit mo. Ïa kane ka Behdieñkhlam dei ki ju pynlong naduh u 8 tarik haduh 11 tarik jong mynta u bnai mo. Ha kane ka saw sngi ki ju pynlong ïa ki jingkñia kiei kiei mo, kin da leit pom ïa une u dieng uba kyrpang bha mo, une u dieng khlam mo, kiba ong mo, u dieng ban beh ïa ka khlam kan. Ban beh ïa ka khlam, ban beh ïa ki ksuid, ban beh ïa kiei kiei baroh khoit mo. Khnang ba ka jingbha kan wan kate. Ma ki ki ngeit kumta te, ma ki ki ngeit kumta, hynrei pat de, hynrei pat de nga ruh nga ngeit lang ïa ka jingngeit jong ki kumba ki ngeit ma ki mo, nga da burom ïa ki, nga da burom, nga respect ïa ki mo. Ngi ruh baroh khoit ngi dei ban long kumta, baroh khoit hangne hapoh Meghalaya lei ngi dei ban support beit iwei iwei mo. Hooid. Te chol paidbah, ngin ïa peit ïa kane ka video kaba ki ju pynlong man ka por, ki ju pynlong man ka snem mo ïa kane ka Behdieñkhlam. Te ngin ïa peit tak katno ka jingenjoy, katno jingkmen jong ki mo, haba ki rah ïa une u dieng, ki ñiom hapoh ktieh mo. Nga itynnad de sha mo, long ba kawei ka sngi ngan sa leit beit shisha mo. Chol ngin ïa peit kai ïa kane ka video. Te ki la ïaid ïa surok paidbah. Ne long ka slap beit shisha ba kan ktieh ka madan, kan subang te. Te ïa ki ïa mih dud ka shnong, kane nga jingsupport ka itynnad, ki pyni ba mo, ba kin ïa shong shit shisha mo. Kane dei leh Naduh ki por mynshuwa hyndai hynthai. Ta ka jingput te subang mo jingput. Te kine sha ki lyngdoh, kito kiba tap na khlieh mo, ba rong lieh kine ki lyngdoh. Jong ka Niamtre, une u dieng ba important bha une u dieng. Une u dieng uba kongsan ha mo une u dieng. Ki ngeit ba lada ki ktah ïa une u dieng, ka jingbha kan wan ïa ki kan. Mo, kata ka jingsniew kaei kaei kan lynshop lut kan, kan jah lut mo. Ke itynnad mo. Paidbah. Te une u dieng, une u da jrong, da jrong thikna i. Peit kan da leit wad kyrpang ïa une, peit la la ka jong ka group te ki group ïa kine dien. Uff, itynnad phi shatei Jaintia, nga da kwah leit shisha. Ïohsngew ba ïa surok mo hoi, kiew, ka jingput. Myllung shisha te, myllung da myllung shisha. Ne mynta pat de ka la poi hangne hapoh madan, kane kan ka madan hangne. Peit ta ïohsngew ta ba kren ta i kong. Kane ka dei love, brotherhood. Ha, kane ka dei ka special ha te. Ka special ha na mynta ki nong Jaintia Hills mo. Ai, itynnad mo. Ki khas. Te kane ka dei hapoh madan mo, peit ki rah ïa katei ka dieng ba heh te ba long ka ïing mo. Te ki la rah ïa katei. Te hadien un sa wan pat de utu u dieng kan ba important ha utu u dieng ba nga ïa phi. Un sa wan last utu u dieng. Te kin sa ïa shad utu, kin sa ïa leh ban ktah ïa utu u dieng mo. Itynnad, itynnad, itynnad. Ne kan hangne. Ai, itynnad phi. Peit mynta ki sa ïa ñiom mynta te u dieng la wanrah. Ka Jaintia ki ïa leh ïa kane ka mo, kane ka favorite, kaba long special kane ka festival mo. Ki Khasi ki don la ka jong ka festival, ki Jaintia la ka jong, itynnad mo. Hynrei ki Khasi ruh ki bun ha ba leit shathie, ki bun ha, ki leit ktah ïa u dieng ruh ki bun bha Khasi ruh. Nga ruh ngan sa leit, peit te mynta la ïa ñiom, tboi! Ai, la ïa ñiom. Ai, enjoy sha, ngan sa leit sha ruh isi, sa ñiom beit nga ruh. Ta i ïohsngew ta ba kren ka dei, kane ka dei love, ka jingïeit, brotherhood, kiei kiei kumta mo. Ki don ki brotherhood, love. Ki don leh mo baroh khoit ne, ka jing ta. Love, brotherhood, unity and happiness mo. Ta, to celebrate the most special mo. Ka long ka special kan kane festival jong ki mo. Ka Behdieñkhlam. Hangne leh itynnad sha hi. I ki leh u mareh ïa kata itu dieng. Te hadien haba kut pat de kin sa don kitu ki lyngdoh kin ïa kren pynkut kin. Kin sa ïa kren ka last ka jingkñia mo. Peit kan sa mih ni video. Ni video ta. Ai, te enjoy sien te. Enjoy sien. Ñiom beit. Ham salia ne pun. Ñiom beit ne. Ham salia. Kan sa wan beit ka jingbha hadien. Ne kan ka jingkren hadien. Tai sngew kren. Oi. Ïa khyndiat mo. Ka long special ha hynrei ngam lah ra ban shim bun ka video mo hynrei nga la wad bha na poh internet ïa i te nga ïoh kane khyndiat te nga shu shna khyndiat tak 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 mo special khyndiat mo. Namar ba nga kwah ban ai tribute na bynta jong ki ruh nga kwah ba baroh khoit kin ïa peit ïa kane ka video jong nga kin ïa tip mo shaphang ka Behdieñkhlam. Ba next time ruh don bok ba kane ka khlam kan jah noh mo khnang ba next year ngin ïa ïoh leit mo. Ïa leit baroh khoit mo ïa kane ka Behdieñkhlam mo ka long enjoy mo long shu leit peit ka long experience ïa kumtu mo. Long kumba phi ai support kumtu ïa kine ïa ki nong Jowai mo shatei mo. Nong Jaintia Hills. Katba kumba nga ong ïa phi sha mo kat dang mih ki por generation generation ka nang kylla kylla mo. Hynrei pat de long ïa kum kine ki jait festival kum kine ki jait lehniam dustur jong ngi ki Khasi kan neh pat de. Kan neh shi junom shirta beit kan, kan ym jah kan. Don bok ba kan ym jah shisha mo. Hynrei te la sha leit sngi da ki jah te la goi hi mo. Don bok ba kine sha ki khun samla ki ba dang mih thymmai thymmai mynta mo kumba ngi ki khun samla ba dang mih thymmai. Ngin pynkhie im beit ïa kane mo. Ba kan ym jah re la sha leit sngi. Da kumno kumno ruh kan ym jah re mo. Ba soh ki khun, soh ki khun jong nga, ki khun jong phi, ki khun jong no jong no, kin nang pynim beit kein mo, kin nang ïa risa, kin nang ïa kmen beit mo paidbah mo. Te hooid, sa shisien nga kwah ban ong, bad ïa khnang ba suk ba kmen ïa phi sia baroh khoit, kumjuh ruh nga ïeit ïa phi sia paidbah baroh khoit, te ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka sngi paidbah. Te nga ïeit ïa phi sia naduh ka mynsiem, te chal. Ale kan kumba ngin ju pynkut man ka por, ale kan nga ïeit ïa phi sia. Bye.